nem arhajar sahabat arhajar lain ngasa ngacoka untuk sormod kan kabaya sendai kat nok leria hak tak kapor nang yatho yapi kat kini ki polis dapat nang ni nang polongpo ki one duty hasurok kinrut pan rumah poklau jongka nok leria ndak kile kedo yang ta kiong kong pio INM badan beriu pelai syaklau ong sar ong judon di balai haba pila dan lagi tiap siap pila dan lagi uniform balai pimrung poklau piman kali yang ini tresno ngingi tipha uway utray dia untuk ni syait drong bat ni dawat ki jor ki jer ni da jid ki so ki pai ki bami malah ki jom ki ayom ki jom ki andai kata ki pulit pat ki no bat tak drong poklau kata ada ji shisha ada jar lai do jar sa ani to ya pi ti mentaro sai sisen pat ka step khalai tare iwan la biang kunjuk hajagar ki tur ha kapot iwan pemban po yi hatom dei bagiti lada kiti kan mau bagi khon ke thai kari khasi ki don dan ta tur ya laga jong kari kani ka pasem ko bamta om shu ka ban nong kum ki bamen shua bat ka ai ka pelong ni phimtang bangi dai ba su thu ha halor ka wei pa ka wei ka nong ban haman ka wei pa ka wei ka tin ka ba ki nong ya lam sem halang la ni ki nong ya le lai loi ka ba ki kren ngangkan step khalai tari masin benai ko khubor na yam marbaling nga benut ya wei na ki men bat na wei na ki kini na wei na ki longpa bat na wei na ki khon chinrang jong ka yi ka bri nyo tre sau kali kargan achiran sapil thang kiu ngila pendek ha jingin be jong ki reng ba ren boy tang ka wei ru empat la pendek tangga wei pala ban pedet men step lai beji bayaladi umpanut ban mi na ye ushu hukum ban siap yap ya ubriu balai umla ban mi daladi ban lek ya kandun ni ban lek pai dalam jong ka khat hi jong ni hajwa ban kai ka men simbriu dan den ga jingkit klik nganya tho ya pi nga pat ka yin jong nga pateng isai thet ya kabot kay tang parti UDP andrai menta ule kemen rumbo yude kang leader jong ka UDP satu fikloi banut lada fikloi banut ha shwa ban thebot jaj ben riu ka UDP ka ni no shon ya ri ka jaj ben riu jong i lemba urem boy kadang kita nak syuam ke bakram, dina kata kadau, nalian jongaru, arhajar arpulai ngan ino, ngan kuai syuam buat ya kah, entrai kai syai buat ya kah UDP namar kilok kini jongi kisah hikai pateng la pateng ya kata, kiong ken mau jit ya ukiu jala jong, entrai mentah kani kaspasnya ngabamta, ngai pembandau kiuja, iba boy na po heriana pejap na keren ni ketika jing shisha ngan ong mentaya ke surga wat pelong ya ke stin Meghalaya kumba pelong ke Myanmar bat dipai ba jongkang tu kawai nganong ipi kilong kemi ki bakaba pun na singa yang hani kata ngang adon lagi kun ngan itu ya pi lada pi kilong kemi pim yang ya teli pin ye tang ye rang ba ken mau ki khun iksil jo pi kinam yo jing lai lui kum ba ong i ba cheris na thawai pi lai ki bala kham he kham san the so thu ha nga ban tang adon tang lai phulai snem karta en ring ngala but bhai story jong i ke ai ke chinta wa jong i ngaru mentang yang bandawa na ka sarkar om tang na ka state Meghalaya la ni ka government ka sarkar jong Meghalaya rai wat na ka sarkar India ngandawa Sopha ai jing lai loi ya ka state Meghalaya borogoi bat ki pai bai ki joka Sakanusin pin pelong ka rising day Sakanusin pin pelong ka black day ya ka ri khasi janti ajongi
nganang ni ngat hikai ki khun ki jonga siapang kasnang lo jong iba cheres hatu phi ki basin siap ki ba syong chuki menta phidon kata jingkit khli remboi toi ken mau ka jat jonga ba ka jat chong phi ka don uar nengkong ken mau ngadai rendong tambang ngaksa kendong kumapi hakri klau ngayang hang ni ba ngan ong ya phi wat pen serim yaladi kum kinong Bangladesh balai pimpe gitu ki ba ki basa pertiwa ki balai syaklong gitu ki mau balai pim tuklar balai pi wat tuklar yo briu bati apang hayi lasha lagi ski ki khun samla jongi ki hemet ki para ki jongi kinwan sya siap yap hakamrat ya hatu phi sotana hatu phim dan